To hagini ke por pat ngadan ni kapan. Wan biang shifi dagani ke jing hikai kabangal sedang naga voice ke ba arspa prapokundai. Aga jing edai bat kani ke jing hikai kabanga ai kerteng latung ban seiso. Mentang ini keren ini ke part 2 nget ini ke jing hikai gandai kaba kodori ke jing im jongfi namar ngala keren hagani ke voice message kaba ladap haga jing edai bat kani ke subject bahaga Bible barok away kambo nilai haga jing keren ke jong Jesus Grace na i kumba ukham snotanat ia gani ke subject ban keren haga jing edai bat ke jing thung ke jing tap bat haga jing edai bat ke jing seiso. Today na kata down pi pet bahaya gani ke rukom keren ke jong Jesus Grace pilap bau blay snotanat ladangi kum ki bangai ngim seiso haga jing shekuri ke jing iyo try. Tengala keren ni gani nganum keren chu arsianika ngala keren bau dieng uba seiso upenan buram yo play bat mletang bau penan buram ma upenan kam hok iga kendo laning abu ang ni ubam seiso bat upenja buram yo play bat upenan no e iga kendo ngala keren ru aga jingi day bat kani ga point ka banga ai kerteng hang ni la thong ban seiso aga point ga baar baudieng uba seiso jubam yaladi kata ka day ka banga yo i naga ketien ka jong play tementa haga ni ga sngi ngadan ni ga ban keren biang shafi haga jingi day bat kani ga juk ga jing hikai ngakwa bangan ai kani ga ketien ka jong play banyai piteng ban keren bat ban hikai fi na banga kwa bangan yo i baga jing im jong ngaru shimet ngaday ban seiso bat mafiki ba yo sngauru pidei ga ban seiso na ga ban tau try bat ga kwa ngan peni fi gani ga balong simple gani ga por tamba ngan bu da gani ga jingkali halo ta gani ga jing hikai minta ga sngi ngan bu yuni ga jingkali bat gani ga jingkali ga bangan bu minta ga sngi ga dai hato la ne em ban seiso habala temen la ne em ban seiso habala temen ngan bu da ga jingkali knang ba kan pen sngaut hu yifi bafin shai lesi dana preng jong fi hangne fide ki brio ki basngap lesi ki bakarta jong fi kala kham rang ba la kham no la temen bat nda pisngap igi jingkren jonga pisngo babi lesi banong ngamla shu bangan ne chini shatai ngamla shu ngane kumtang ngamla shu ngane jalam ngamla shu ngane chigi jingduai ngamla shu ngane jarap igi brio nomor ngala tlot kemet ngamla shu lesi pikeli hato la ne amban seiso abang ila temen bat ngakwa igi tabangan pensyai fi mendagisni hato la ne amban seiso naturally la dengan keren la ne kumba kalong ka rukom brio ndala temen hi ubrio umla shu ban seiso shenrang ne kentai ngimla ban seiso ndang ila temen palat udieng jingthong bar khat kimla shu ban seiso wat abagila temen badai na kata daw habang ayang nang ne ngakren ni gani nang ta jongfi ngakwa bapin shai gani gaktian namar haga bible gadon daga we pagarukom lesi haga rukom pertei haga rukom kaba yadei bat garukom brio ndala temen gade por kaba lesi ga por temen gade por kaba labanong no kaba ngi perkhat kalong boring ngamtip na mga empat temen lut yala di ngampat mga empat poy siya katagarta kabala temen re ngayo i baka por temen gade ka por ka bams ngaw tanat yagi bubon kim kwa ki kwa ban nang samla ki kwa ban klein bed ban ngim kwa ban poy siya jinglang temen na mga jinglang temen gade piyo i ngi haban siya shonga yeng ngi haban siya lap meat let's say ki kam yeng kam sem nang ta gimla siya i ban ya mare ban ya le gane ban ya bam klumar ban ya le kemen ki ngimla siya na mabalay kala de por ka bla temen ba ka por temen la ngi shukran ba ya rukom per tege de ka bams ngaw tanat
Nalor bangim la shuban say so, nalor bangim la shuban ay. But ka de ka por ka badu jinkan man la da pim snot ho ya ka ktien ka jong blay but menta singan I men see me fi nakani ka ktien ka jong blay ba ngan pen i fi na ga Bible. Fi la da pipuli ba na ga Bible abo blay kurani ga ding. La se u kham kurani ding dembor u kham kurani ding olep u kurani ding wan kum ta ter ter kidan ki ding wan ki ding olep ki ding ki ba paw ga jai Israel. La da ngan chukrani fi kan dia now ding olep kanai min sia me fi nama uding olip uding uba imslam tam na ki ding haga perthai ki dan ki ba yit bnia yung ni uding olip ki ong uim adu ko masan spas nem bro badai ni kata daw hadien jong flood hadien bakadan katu jing shlai ka pojo noa nda habau noa o pelat ya paru Fio i bakawan ra yo sliding olive kabamot uding olive uday ba scam ubala temen ba ubala scam ba ula ngam git hit wat ka flood kamla setia ka ban penkelon u bat ki slajung u gi jengam bet nama balai ngani tu ifi now ding olive fio i bakatu ka paru nda ba u nowa pelat ya ka kalet dem hau ding olip namar uding olip udai bala ban yang persya yaki eryong yaki umsau yaki mai kita ki jing ele jong mariam te daina kita kata kani ke pensisha bau ding olip kumba kile kini ki bele research ki bede puli ki ding ki se yaki jing thung jing tap kitap bagane ba uding olip u em adu ko masan spas nem bat ka wai ka bang sngot nat ke dai ba ula wat ban sei ki so olip ndaula temen baro Ulaban saya adu kumba shispa snem adu prabu snem udang mi so. But dena kita kadang ngalap bah Bible ke keren kum ni ngasnut nan. What ia gani gerta brio gani jinglang ru kaya per na garu kum perkhat jong brio ke pertai. Fina peit na Bible peit ngan pen fina Bible lesi gani rap if you fin chai. Kan I men sim pigi bala temen mangan saya rame pigi ke bagan jamin sim peit ka ongkum ni. Ha ke kitab sam kul nang ka bakandai pu ar na ka khat ka bakhat ar ngan puria du khat bakhat san. Ka ong uba hok un roy kemudian telai un nangsan kemudian kedar hau Lebanon kita ye ki bala thonga ge yeng utrai kin pho agi plau ublai jungi kin sanang saiso haba ki la temenru kin long ki badap de ge klen bat ge jingpho ya ka ban pen i bo trai ulong bo bet ulong mau siang jonga ba u amdan ke jingbam hok Kini ketian kaba u blay Quran kini kitab sam. Kaba ong kita ye ke bela thonga ke yeng try ken pho agi plau u blay jingi. Hagi we kin tian ngan ong ne. Kita ki brio ki bala mat ye ke jingpenem ki bo blay ula thong ye ki hagi hima ke jong blay. Kin say so aba ki la temen ru. Bakhat saw ong kin nang say so aba ki la temen ru. Kin long ki badap da kleng me jing pho ban le yu ya ka ban pen i bo try long bo bet long mau siang janga bara dan ke jing ba ma op ng khwa pin yo men sim da ta ndala temen ru ong ka Bible kin nang say so kani ka ktien ke de ka bakit jing mo chibon hang ni ka kren wat ke jing ka jing kya aga met jong brio ka kleng me jing pho ka kren ke jing ka jing kya naman ndala temen kala mdan shu kala ring ka met kala terkhong lot kala mo kala long dry nga khwanga nang fi ndrei ndangi shakri u play no brio shakri u dry kita gi bo play lopen im kita gi bo la thung play ka kabab ko ongkin pho wara ba kila temen kin long gi ba dap de claim ba jing pho ba kin long gi ba say so nga snut nan ga de ktien ba nga khwa ba nga ong fi ni ga pola ngan chipen i fi kum ga nuksaru finyu in nga Bible ba ka ya ga jing temen lesin ngan ong kum ni ha ga Bible ka jing temen kam ju kham kran Lesin nga kren nga bagan jamin sim kam dan jing temen na haga Bible ngayo i bahaga jing long bagan jamin sim ngayo i ga nga way kadan ga jing long klung haga bagan jamin sim dan ki badang klung haga bagan jamin sim dan ki badang kna haga bagan jamin sim dan ki badang samla haga bagan jamin sim ndrei nda haba kila yat ye gini stages la ni kirdan jong jing long kertab jong jing long sim kin poi shiga jing long rang ba ba Pina pulis ti sigi Ephesus kong kum ta bangin poi sido ke jinglong rang ba ba jong ke jing tip yo Jesus Christ. Banginum long suki kena banginum long ki kelung. Ye ke bala pensat kenting. Kapan poi yangi bangin poi tang siya ke jinglong rang ba. Kami ka yangi bangin poi siya ke jinglong temen.
Kam keren baga jinglang men siam jengi kan sedang na kelung na kena na ta ka pois ke jinglang rang ba na ta ka pois ke jinglang temen kam poi kum ta. Haga Bible kam dan jinglang temen haga Bible ka tang ke jinglang rang ba. Ba dai na ka ta daw nga kwa bangan ong fi dai ban snot ho ba hoi haga perthei ka dan ke jinglang temen. Here haga bakin jamin siam kam dan jinglang temen ka dan tang ke jinglang rang ba ba ni ke jinglang rang ba ka dai ka ba don kam ta ma ga hima ka jong play. Dan nu bala temen ru balong kelung. Dan ubah temen ubah sak kena ubah long samla sa ubah ke jing perkat jo ulong kena red umpoi sih jing long ramba dan pat kena ubah dang red hari ke jing long mensim jo kalong rangba kata kata ke ba don kama pin snot ho agni ke bakin jamin sim telan nga keli ni ke jing keli atau la ne em ban sei so habala temen ru ngan ong pi la da fi temen hi mdan jing sei so la da temen hi mdan jing sei so kata kalong clear ka dega beshisha. Madai kita ketawa kuang anau fidan ki beriu ki bersyakri u play ni haga jaka bangin long rangba haga jaka bangin ang kham ngam jeliu haga jingi dai berblay haga jaka bangin ang nginang san nginang long ki beriu ki banang kham jan show play nda bangin nang syakri nginang hiapan ban syakri jinglong temen ang jinglong mensim bat ni klem la show ni klem dan show jing kemen ngim dan show jing ketu jing light do ngim dan show kata jing shit ham ka beshisha ngim dan show ketu jing snelson ai kata no jingi kala yaw karo kompre jengi kala rim kala temen bat nga kwangan ang ifika taka de ka basniyo aga Bible hato la ne man say so bala bala temen ke jibab jonga ga dai mdan temen na ga jinglang men sem baro ki brio ki dei ban long imbe aga men sem jonki ki dei ban long samla fem kan mau David urwai the sam go bishis pa lai wang me pen to mai ki jinglang samla jonga kum ka pukni balai kurane ka tanamar ka jing im ko jongi nda bangi shakri u play de pen to mai ki jinglang samla jongi haga rukom jong ka pukni na mar ka pukni ki dei nda kala temen ba ha kala shong mau siang go bishi jingai ba ka shong hang to de ki bnai ka krot lot ka met ka pen pat ya kitu ki besop baru jong ni ke ketu ke shintur ke jongka bat nang tade pugni upen pilot bat nang tade upen hab lo di snir u krot lo di ke met ber khoi tulun chineng shrum bat uthat de ke sni shong tu ke por ke e unrai hadin tang khndiat benai pan ki sedang mi biang ki snir ki sla menong ki snir ki tersim ki khamut ki betmai ke jingyo i ke nang khamsha shu bat nang tau her biang utaw de pugni bat nang ta daw debet usapani seriem ya ke jing im ke jingi bo blay de bapent mai ke jinong samla jingi kum ke pukni nga kwangan ong pi ke ni ke por la da pi shakri u play un pent mai ke jinong samla jopi unum pent men ni pi ngam da kren ga do ngam da kren ga jinglong do nga kren ga jinglong mensem ba ga jinglong mensem mdan setia ga jing temen mdan setia ga jing ring temen barong ni dei ban long ki ba seiso wat habangi la temen ru ta ga de ke tien ga jong play ngayon inang ni na Bible ba ka jing temen ga de ka bam snel tenat ku mangan ong be fi andai nga snel tenat na pipuli yo Moses adu bula temen ru ki kmat jong u ki klem beria ka bor met jong u ka klem be pipe yo Caleb ndo la da prabos nem udang pano Joshua wang ayan yu yang au lum baru peniang ke Hebron Deu Caleb berpeniang ke Hebron. Bangan itu ipi wang ai ngau nu lom. Ngadang long kumcu ku mengalong saupus nem mencua. Ngadang la bani mare bani pom bani mo bani let ma. Prabus nem seneng. Udang la bani kumta. Bat ngakwa ngan ong ifi ni gepot. Tong ini ok mensim baga jinglong temen kam dan nga Bible. Mudur habu bleu khot yo Abraham. Pilapin mudur bu bleu khot yo Abraham. Yo Abraham uklem khot ke po budang samla. Uklam khot yo Abraham ke po budang kena. Ukhot yo Abraham ude ke role model ni ulong kata ka nuksa ka ba im mi ke jinglaw men sim jongki baro ke brio ke pertai. Ha ke jingi dei ba ke jingi le singala no. But if you pet you Abraham kum no la man long kat ta ke jingir khu jong. Kadau ngani tu ifi u Abraham u say so what mentaru aba ula yapro. Pi kata ka dei ke ba kwa nganong ifi u say so Abraham do mentaro. Nama mereka jin im jongi ba nget ke dei kumta. Fi de pet nuksana wa Abraham bin snul ngo bahabo bleu khodi wa Abraham klem khodi u po budang kena po bularang ngala ban ono gertau bula ngane thui pi u khot ak po budam nyo busan snem nyo busan snem udang ong yo Abraham wong de ktien de ketang barim jong u ong Abraham
mino na laga riga jeme, mino na gikur ga jeme, let chiga riga bangan sa pen iya me. Ngan pelong me jait ben riga bukrao. Piu iga tu jutang ku yute bo Abraham uplay pen urlong. But Abraham nyo pusan snem udang mi banyalam ya ga Sarah. Bat kare ga briru ga belengki. Bat nga kwanga ni thui fi nda haba ki la poi nyo pusan snem sheneng ga Sarah le si ga la poi shiki ngam tip la poi shiki kat no sau po san po snem. Ngani tu ipi ga mi bat ngani tu ipi ga de ga briru ga babriu. Bat ngani tu ipi u Abraham u ya jing em jong ga jingai. Filapin mudur ba u blay udang kulari uban aikon. Wata ba ulat temen. Udang kular ban penseiso ia ka Sarah wada ba kala temen. Kada do baga Sarah da pipulin ga Bible kar khim roimerwe ga dara din baki angel ki wanit ho bakan sepun kon kar khi ado bo angel kula domo bare ka tengah jame kar khi ke Sarah ka len ga ngakhlem khi. Ada kerki, angel wang parki, nama balai parki, nama kerki, nama bakam sengola, kesengau kumek, bahkan yo khon adin bakalat temen. Baru beliau dah lihat syakum tadin jis pas nem, bau Abraham udap, berkendai pun nem ke Sarah, kia yo Ishak, ukhon berdekat ke buram ke jauh belai. Belai belai khot, ulai aku ni, belai khot aduh nyok sen. But I'm in CMP, kibala khamia chikmal. But I'm in CMP, kibala khamhe agerta. Babinum snout men, babinum perkat nong ngamla le Yesu. Ken mau pidang la ia ka ban reproduce, ban penmi naga jing im ke jong fi findang long fruitful, findang say so. Nama belai ke jing long temen naga Bible belai snout nat ngayo ia ke Bible bagi beriu ke bala temen kita ke beriu krau. Ngayo i gani waru debit ru im temen ngayo i ki babon ki brio Bible ki im temen bagi dei ki brio krau bat nga kwa ngan ong fi balai pim dang la ban pen ngan kren chi ka bagen jamin sim balai pim ya de ga jingai ko Abraham ba pindang la ia ka ban penio yo Isaac ga jing im ga jong Bapinang yo ige jinkman ige future ige jink im jofi. Ai buat la da filatemen. What mentapi snap ini ige jinkren ke jonga. Let's see pila apa ige ta ka bla khamrang ba. Let's see pila apa ige jaka ka ba fi perkhat ba ke jink im jofi kam don jink mento sho em. Ngakwa bangan ong fi bat bahaya ke ni ke tien ka bang keren men ige sngi damar kani ka bang keren ke ni ke khlep mat ke dei ka ba don kam. Dei bang shukwa ban pen snau tanat ipin rai. Ngakwa ngan ong fi tonginum nginum pai na ke jinglong khlung na ke jinglong na shiga jinglong samla na jinglong samla shiga jinglong rangba na jinglong rangba mengin poi shiga jinglong temen tonginum tre yegatan lano na kren na gabagan jamin sim tongin long sharp aga bagan jamin sim haga jing shisha gi brio gi ba la no agarta ngani thui fi kila khamjan shoblay barka jinglong men sim jonki kila khamshai kila khams ngot hu ga beneng kila khams ngot hu yu play bat kindang la ya gaban long ke jingker ku shigi long dien haga jinga identi ke jonki ngayo ina ga Bible ba Abraham ulong ga nuksa Moses ulong ga nuksa Joshua la pipuli na ga Bible u Caleb pilap ki brio ki krau ki joplay ki brio ki ya Job pipuli ga Bible ki brio baro ki ba temmen ngani tu ifi ki poi haga jaka ga bakila ya ga ban yan ka jing ka balong ka jinger ku ki say so what abakila temmen na tuwai men tagi sngi bagani ka jinkren ka janga kana ai min se mi pi na ma belai ka jing temmen ka dei ka jing hiarno jo ka jing long se fi bulu no la temmen poi shi ka jing long niam no la poi shi ka jing long niam ngayo idan ki brio ki bam snot na chu ya ka ban ngan shukran kumni ki bam snot na chu wat ya ka ban rajam kim snot na chu ya ka ban lekmen kim sngot na chu ye kaban ma ye kaban duai daga dot not daga ba jam bar ki da perkhat ba ka tu kalong ka bakin jado bar ki da ka bamlong na kwa nganong fi to nginum long kum ta bar play nabar u play kwa ngi bangin kelat men habne dan temen nanut banong habne dan temen tip ki klung ki don ne em nabar ngasham habne baro ki dei ki besamla bat ngakwa nganong fi tenginum kelat men namangin let shebneng ngide men samlasa julaban sim uniu briu ba po jingi ubala khano blay ai unsan unhe ungro unum long temen ndre unang san manginum poi shige jinglong niam manginum poi shige jingle rokom manginum spendep rokom mi jing shige blay
Hinlap dalam temen baham baharum lasyo. Keren jamrum lasyo. Ma ogno igni kintin. Pet jingai rumyo isyo. Skor kala kelut. Nang tadi ke bor kala atulan. Kata kadi ke dur chung jinglang temen. Ada ke jinglang mensim jingi ke poi syata. Yo sngau no trai rumyo sngau syo. Yo EAA ke batmai no play na ke tin ke jong play rumyo isyo. Na keren ula keren tang ke sur temen. Nga kuang anong ifi teng teng kala temen bat aba kala temen bin lam kala kala ni am bangila supaya tang ke jing pendap kom la sia bam stang ban im fin lap ki bala temen teng teng ke jar op shed bijam. Na tanda la temen fi lap i umru di kendia. Tia ru setang kendia himla tia slam. Maka tak ada ke ba tak ada ke jinglang temen. Nga kuat berpinum lang kum tah ke bagen jamin sim perkat bayi ke tahu bang keren. Tengin lang bagen jamin sim paham ting jom blai malu mala. Keren ting jom blai keren malu mala. Ruai malu mala nama boleh bala temen. Nga kuat anong fi ke por ken mau ke Bible. Kampen slur setiap bangin poi ke jinglang temen. Kabu ini bengi deban poi ke jing dap renyang ke jinglang rang ba ba ha ke jing tip yo Jesus Christ. Katakan ke de jing syekr blai. Hato laban seiso habala temen ke jubab junga kalong haki arukom lada fitemen pinum seiso andre dan jing temen ha ke Bible baro ngi deban samla ha ke mensiam habangi syekri to angai kene kan I mensiam yefi ha ke ne ke po tengi pe ye ke waipat ke jing ikai ke bi debat ke ne ke ju subject ke banga kwa ngan keren ke ne ke por ke dei hakanu ko rukom ngin la ban seiso menta bat malagapor wat habangila kham slam kham no kerta kumno ngin la ban seiso menta lani man kesni hadu ke jingwan jong turai kumang la dep ong kam nan ke jinglam temen na ta daw kumno ngin la ngin seiso hadu ke jingwan ke jong turai namar kat kum ne ke Bible ngala ong fi ba ngila ye puli ne ke tin ke jong play bau jisu hi ukraine ke to parshi kabau kwa be banwan wat so lada wan wat so pimmi so kan wan be kejing bitar lau play ngalap ia kata bau play bitar tadamar bau play bitar na kwa banganong fi ke ke por lada play bitar te galong ke bamai ngi dengan kwa ke ke klip mat ba ngini le kan bala ban seiso nama kejing seiso kare ke papen sengot na yo play dengan kuat agni ke klip mat ba kat banganang keren ni nga kuat ba pin kin mau piang ni tu ke gospel ke jong Lucas ke nang ke khat lai na ke khat ke ba henry ter ter ngin si pet ye ni re tong ini ya shikmat agni ke por la ha ka nuguru kom ngin la ban sei so man la gisni hadu ke jingwan ke jong trai ke point ke ba ning kong jong angan pen ifi na ke bible hi na ke jing ong jong jisu hi kata ke dai na ke gospel ke jong Yohanes ke nang ke khat san na ke khat ke ba tong ini pulir khat ke ba ning kong bat ke ba ar u ong kom ni mangang long ding so wanyu bi shisha bar ku pa jong long no smart briso katanat baro ke ba nga ke bam sei so u ngor no te pisu tu ne me ke tin ke si ba ngor ke mot mach senda ngor ba ngor ke mot mach na phang pan hab lut bar khai ka tu katanat bar khai ngor lut plan mach lut na phang pen dekut ika bread ika kan sayap ba ka setur khong setang tari ke tin ngor bat ke tin ke si pakang ni ong katanat baro ke ba nga ke bam sei so u ngor no bat katanat baro ke ba sei so u klat ya ka Fia ba piklat ban le yu bakan yo say so kambon. Kata dia ketien ke bau jisu keren. Si dan na plan jong 50 tip na 50 tip. Bau dieng ru kelat men. Na syai tip ya gani gawai. Ba yau dieng lada u kelat men kidan gi besa dau prek lo. Sa sibun gi prek bau dieng. Man le yu pen ken det yu tu dieng. Sa dau prek. Mamtip adu kat no kata kalong scientific ne kalong kumno tang bagi temen mendai nda haba ki dieng kim kila itemen kim I say so ki sa de ki prek shibon to apa baru sedang man say so biang ngayo I ba kata de bang amla ban mudur bat ujisu ni wang lada udieng ude ban say so lada katanat ke dengan say so lada kham say so ngono mai no ikan lada kham say so te ba mai hare lada ka day pat ba kan say so day ban klat ika fi ikani ke tien klat ngakwa bepinyo ka tien klat kedai ka bepisu krut na ka snap
haba ong kelat ke mot pi mat no i gitu tenat ki ba yap ki ba sno ke nyut ke nyer ke kenyang ke mangkeriang ki sayong bat ngakwa ngan ong fi ni ke policy pim de tip ke mangkeriang ru ke kenja ke ba bami ke dieng bat nang tade ki set mat no i ke ta nang tade ki pen khoi lot baro par tu dieng khoi biang si sin bat krut biang ke snap bana yu bahkan yo biang ke sngi bo yo biang ke air bo yo biang ye ka yo slap bo yo biang ban kejet biang ye kata ke bor kata ke ma ba tu dieng un sedang ye ka ban sei so biang nama kata ke dau haban kelat yo tu dieng fi ke ega bang mut ban ong ne bo jisu kran ne ke tin kelat fi ke dan ke jing mut chibon ba ong kelat ke mut pen mong pen player yo tu dieng player tu dieng ko ban ngani tu pi la pen mong tu dieng la pen player nama balai khnang bon sei so khambon na kata ke dau ngakwa kan pani fi teng na fi puli ke bible teng fi haban snut hu ba habo jisu kran udan ke jing yo i ke ba kham jingai fi hakanukur kom ni kelat ya dingi penan kam daga wain haba unong rap u kelat ya ding penan kam daga wat ka ba nep ba ka wat am daga baluin ka baluin pinum la ban kelat bila bin pen sneo pen ban ni tu ding la ni ka tana re u shim daga wat ka ban nep har Mana bushim daga wat ka ban nep har u let ban khrot no ya gitu gi wit bar ka ban kelat kenang mo tu ding un sei so fi ngayo i ga ne bo jiso bu kuran wong kom ne katanat baro ka banga ka bom sei so ngorno katanat baro ka sei so khlat ika ba kan yo sei so khambon wali sange tangata tapi puli kan khat bo bod wong pi men ta pi long gi bu khoi da kata ka tin ni ga bangla kran fi ga ba mot ba haba jiso kuran ni ga jing khlan u penan kami ni ga tin ba dei ka dei ka wat ban khlat ban pen khoi yu du dieng ba u song pi men ta pi long gi bu khoi da kata ka tin ka ba mot ka jing pen khoi ka pruning ga bangi ong kata ka pruning system kata ka jing pen khlat mo kata ka por khlat yu dieng ka dei da ka wat bat ka habang kran ga ba kan jaman sim haba jiso ni ong pi long gi bu khoi da kata ktin kamot menta ngala khlat ifi da da khawat ka bakin jaman sim ba ta dai ka ktin ko jong play shidi gi hebru long ko saud khat ba khat kong ka ktin jong play ka long ko wat lam arliang city ka ba khamne bani mo ka ba khamne bani ka wat lam arliang city ha shidi shu paul shiki nong ephesus the people nong manriu wong to shimpi ka wat lam ka jong men sim ko ka long ka ktin ka jong play but then ka down do jisu kran ka jing khlat ne kum no pin khlat yo ding dan kami ka wat ka banep but ka wat ka banep ka kren ka tien ka jong play ka ba im ka ba don bor fiden ka ta daw pin lap ki brio ki ba shakri yo play la da ki de ban se so pin ka wai ga de pin yo iba nda ki dona ga jaka ba ka tien ka jong play ka de ka ba de ka pin se so ai ka chi em joki ki roi fini ki nang roi Namar haba ki yo e ktin ke jong play ka ba pen bat e ke jing im jong ki ka ba pen ka ba weng lot e ke jing ku slai ke jing sngosi baro namar na pi wan jing seng kum ki ding ke be im ke jong tra play la tung e fi ba pin sei so but ban sei so dan ka man klat ban klat dan ka me ke ktin ke jong play ka ba ong jisu ke khat ke balai ba menta fi long ke be khoi te ke ktin ke ba ngala kren fi ka mot ke ktin ke jong play ka ba jisu kren ka pen khoi e ki senran ngam fingi di ding ke jong try bat ban pen khoi ngi dan kam da ka white lam aliang city ka belong ke tien ke jong play ka ba dau men se mo khoi ban na yu ban da habangi snap ke tien ke jong play da habangi puli ke tien ke jong play da ka bor ke jong men se mo khoi ba ke tien ke jong play ke de ka ba don bor finu i ka pen khoi ke jing artin ka pen khoi snap ha ka pen khoi ke jing net jingi ka pen khoi ke ta ke jing shak tien jingi ka pen khoi ke ta ke jing arsap jingi ka pen khoi ke ta ke pop ke jingi ka pen khoi ke jing shak tien ba ke ta ke jing long besneo baro ke bingi dan ha ke jing em kum ki ding ki sno bon ki jat ki knyang ki mangkaryang ki pen wit ba ki jap lut ke ta ke jing sei so baro andre menta ka tien ke jong blai ka ba don bor ka pen khoi ba de na ke ta daw habang kren nang ni nga da kwa palat ba fin yo ye gni ching hikai nga kwa ba fin yo fi la da fishu la thung fishu i ren jan ngum to le ching seng nang ta fishu yo ka tien jong blai ka ba fi yo thia jing seng nang ta de fi snap pe ka ching hikai shi ka jo malang sunday
nang ta de fi hagano guru kom ke sno ke jing sam thia fi ke sno ke jing jai tu fi ke yablut ke jing lang men sim baro kum ki dieng fi shuno ren jan nang ta de sorum mi ke slaru kelas dang hablut la terkhong lut la shulong tang kum ke tendram dieng ngak kwa nganong fi hang ta fin positiono bat ban sei so don kam ban klat fi don kam yo ke tien ke badai ke kran bet ke jing shisha ke pen khoi ke jing em ke pen bet ke jing em bat ke ta ke de ke bang kwa men ta ke sni bangan pen I fi be fidei ban nang ya ka ban shakri yo play ban yo e ke tien ke pen khoi ke jing em ja fi ke ta de ke don kam na shong ke jaka be priu shukran be tang don ki bekeren tang ngi niam dan pat ki bekeren be tang kum no bania kamai spa bania roi spa bania ya na besok kata kam de ke bakhlat e ke jing em ja fi ke tien ja play ke pen khoi ke tien ja play pen khoi ke ban khlat don kam be de ko ông bé phim dan haba ông khlat hi dan dan phim la pin khrot de ti suda phim la pin khrot de met ka ban khlat hi dan kam de ka wai balu jisu ông philong ki khoi de ka tien ka mot ka de ka wat ka belong ka tien ka chong play ba pila ban yo e ka jing khlat e ka jing em tong nge pila shai ngini kran ne ka ngin pun kot hang ne man da sngi fi ni la le man se so man la sngi ru ka jingwan jong trai la da fi yo e ka jing khlat ta de ka ben kong ko point ngan bo ini ke jing khlat fi ke de ke kodor ke jing khlat ke benung kong ke de ke tien ke jong play sna bai ke ta bat ke jing khlat ke ba ar ke de ke jing shem jing ki tes ki babon ki jing ten jo na ke ta daw fin lap ki bri ke hikai bet bang im dan kam ni kan do i ke jing jinjar ke jing e im bet bani kan do stia bang ni ya suk ngam ngai ni nama ke jing khlat haba khlat yo ding hi umong magari ke por ke be umong dan ki jai ding le ki pami snam sunan dan ke kenja rong snam no po ba nga kwang anong fi ke ke por la da phim dei ki ba sha khlat pinum se so la da klem khlat hi pinum se so ngai yanga na ke tin ke jong pleng apni ba la da fi klem ya i haki tes jong ke jingem pinum se so ubleru nom shani ai fi ngam jungai singan keren bet ye ne ngam jungai ha ga jing shakri blai junga o nu brio le ne no brio kan shulong bet ha ga kamu blai ki ba khlem rong shagat tes junga jing fina bro mdan balai uweiru ha ga bible bet bahan nadu u abraham bet bahan nadu u abraham finio I mdan uweiru hadu mta gisni mdan uweiru uba long hi uba khlem da rong shua haki tes ki ba bon junga jing na ka taga daw ka pruning na ni ka taga ba klat ka ba pi klat ka day ka por ka ba yo brio na ma ka day ka por ka ba shitong en rey ngan puli fi na ka bible pet ka bible ka ongkum ni ngan puli na ka shiti shigi hebrew ka lanong ka ba khat way tangi ni puli ka ni ka khat ku ongkum ni ha ka bible wang tangan puli na do khat ka ba kat no na do khat ka ba nyaw day na ka benta amap inga na ka lanong ka ba khat ar hebrew ka lanong ka ba khat ar mday khat way ka lanong ka ba khat ar ngan puli na ka khat ka ba nyaw ongkum ni day na ka benta ka jingpen baha ba piyaisha ublay ipi komi ki khon namar unong tau khoni o bau pa jus nang sempat day la da pilong klem ka jing nang sempat na ka babaro kilong kinong yo benta kum ta pilong ki khon pongka re ki khon khaburam yo khon pongka gamon ubakhlem kpa ndan kpa ban sneng ban sempat en re ki khon ki beda don kmi don kpa ki ba khaburam ki don hapania ki jing sneng sempat pet ka ongkum ne na lor ka ni judon kita ki kpa ka do jungi ban sneng sempat ingi ban ni juburam ki hatong inom khamlong shibona pa kpa ki men sim jungi ban im namar ki shisha tang khandiat ki sngi ki sneng sempat ingi kat baki ibet makin re ma ukhnang ya ka ban pen men to ingi bangini o bentai ga jing khojo te ga jing sneng sempat baro kam imat menta bakalong ka bakamen henrei ka basnausi pen ban hadien ka pen mi yo so besuk kita ki batrei maka
usok ka hokken ngakwa mga nong ifi kajing sneng sempat ke krene ke tes kam imat mentaba ka long ka bakamen yo dieng da ba khrot vi kam de ka bakamen upang kanan kajing mong ngiru ndang isya sneng sya sempat nang iya igi tes kam de ka bakamen wat ladang am nget kat nukat nu igi jing ndre ngai kendo ngayu igadan kajing aye yang ta Namaru dia belai berkuat ban kelat lagi jing jengi ban ngan penifi nang niwang ke jing sneng sempat barok kam imat mentaba kalau ka berkemen rei ka besngausi pen ban hadian ka penmi iu so fila daga dayangi bangin seiso fim la la naga jing kelat bat nagi tes jong ke jing wang hadian ka penmi iu so besok ka kita ki betray maka usok ka hokken Madena kata daw ngakwa bana fi shakri yo play. Uji penrami ki brio bagi dana pada ngajing ele jing jing. Poy ki jing pen shoy ki bobon ki test ki bobon ngakwa ki test bagi temptation pinum la kiar ki jing pen shoy bagi jing ya tunju ki pinum la kiar na ki jing. But day kini ki penlong yo brio. Bahabu yaisha kita ki ai un job. But pinyo I un sanang say so kambon. Tangre ki tin ki jong play. But ngan nang yai pitang ini kijing hikai. Madon po sang kumasan minit duna yai. Sa kawai dia ko point ngani ko por. Hakanu ko kom ngila ban say so. Hadu ko bukut. Lani ban yai say so. Ko point jonga ko bubut nang ni kadai. Don haga kendau ko ba say so. Hagi wigi kentien don haga kendau ko ba. Namar ka jing say so jong dieng ka shong na ka kendau ka bala thum yo kani ga dei badon kampalat haga bible la da fidei ban say so hi ndon lan ti fi da le bu fi ka kendau shra finum la ban say so la da bu fi aga kendau go badon tanga jaga mau finum say so Nagata ka daw, ujisu ulakren shay gani. Aga gospel ka jong Matthias, kalanong ka bakhatlay. Ukuran ni gitu ki South Liki, Jaka, aga baw nong rep ubet yu sambay. Ukuran yu sambay bahab apa ki harut lenti, sambay bahab apa deng ki Jagamau, sambay bahab deng ki Dingsha, baru bahab apa deng ki kendaw ka babahab. But ndaw Jisu batay gani, kalanong ka bakhatlay, bakhat prajong Matthias. Masya isngaw tu nat ikani. Payuang, nama kita fin sngaw iga parsiu nong be. Habaw nunuru yo sngaw ga kitien ga hima bar sngaw tho ika. Ubaman wan mo rong no ika tayo ga bala bet aga do no jungi. Uni ulong tau bala bet arot lanti. Utayo bala bet lor gi jaga mau ulong tau ba yo sngaw kitien bar pudiang kumni do ga bakamen. Hendai ubam dan tiet hala di ulong tang shibet, tang shipor. Nabahaba jaga bajinjan daga wan ga tes. Barga balek benye kata ketian kumni ru uthut na. Utayo bala pet aprengi dingsha long tau ba yos ngaw ni ketian rega jingku slai jong ka perthai ka temptation ka mga ong epi mene. Ka tes la ni ka jingten jo bat ka jingpen shoy giwan. Bat ka jing shukar ka spa ki ka jab kata ketian ti kam say so shu. Finum say so. Hare wong ka khat bar fulai. Henrei utayo bala bet aga kendaw ka babaha. Ulong uta uba yok sngaw ika ketien. Bat uba da sngaw tho ika. Uba say soru bat uba penmi ru ya uba shispa sha ya uba ndre po sha bat ya uba lai po sha ru. Fi da fi puli ya gani kadai ka wain na ki parshi jong ka jing hikai ya ka jing say so ka ba khraw tam ha ka Bible. Bat ka point jong ha ka ba ngabu ang ni kumnung ilaban say so malaga sungi. Kapoin juga gadai don haga kendaw kababaha. Singan sepen syai shushu igani next jingi kai. Kay ka kendaw kababaha. Malara fidana ka kendaw kabambaha. Ngakwa kanang ifi.
Finland no ekai, pi Finland no ekai ka por singi ga ya. Mentag singi ga kwa nganong pi. Tungin dana ga khindau ba. Nama ga khindau ba. Kan pen mi be yegi dieng ki ban pen mi yegi so ki ba. Udah ong hang ning in say so ba shis pa sha ban ru bu sha. Baru balai bu sha. Ang singot nat igini gi jing hikai gi jo Jesus Christ. Wat la ki long ki besuk ki batong simple. Henry la da pi pentre kami ki haga jingim. Ki dei kaspa ka bakraw yaga jingim jini. Tangi num le wat e ga we pat ban say so. Nget yaga ni ga bang pen ifi na ga Bible. Sha e ga jing khalat. Sha e ga tes ga jingim. Don haga jaka ga ba say so. Don haga jaka ga ba ba ma. Don haga kandau ba ba. Finyo i fin say so da ga jingwan try. Tangi ni tuai. Ko pa haga ni ga por ngadap da ga jing snongu ime ma ai ngi ga ni ga jing hikai. Bagi da nget ken try ba ga ni ga jing hikai kan ya rau. Kan penlong ken try ba ngin la ba ni at ga jing im ga ba job. But ko pa ngada tuai ba mun se mu khot jame un ya rau. Bangin la ken try ban snot khu i gi nong rim jong ga tien ga jame. Bang tuai ko pa ba ga bor jong ga jing ai ga jame. Kan long ga jing im ga jong kini ga ba yo snau. Bang kwa ko pa bangin i bangin say so aki e baro. Nam ta ga buram ga jame. Kerteng ke jong Yesus na Nasrani ni duai. Amen but. Amen but amen. Tu blame ke khui fi, ku bless you.